ke jing penkia ye ke negamet na ke jing pang kalong ke don kam ke jing kerku jong blay hagane ke ye ke bolong ke bekan jado kalong ke don kam hare blay kwa engi bangin sakut hangta blay kwa engi bangin ngam kam jiliu ban ye ke jing penkia jong negamet ban ye ke jing kerku ke bahane ke do kwa engi bangin kam jiliu bangin ngam kam jiliu palat ye kata tiap pipet ye garukom syukri jong apostol Paul bat ye jing syukri jong ki apostol borokhoi kim da long concern kim da kamperkhat sepang ke ke bahane ke do kim da kamperkhat sepang ke jing kerku ke bahane ke do la ke de jing penkhia ye ke met ke bapang la ke de jing pendap ye ke jing don kam jong ye ke met wala kata lo don kam bat ki apostol kimlen ye kata hare ki klem fokus tang sepang ke bahane ke do ki ngam kam jiliu bat ki kwa ye ki bru bekin mat ye ke jing thiang jong jisu ke jim joki baru ki kwa ye ki bru bekin ngam kam jiliu nagane ke bekan jado apostol Paul ong ye kene goeng kwa bangan itu kambha yo tau bangang alangai bat bangan itu ya ke bor jeng jing mi pat jong ke ta gade ke jing angnot jong apostol Paul bo un itu yo ukris bat ya ke bor jeng jing mi pat jong ke ta gade ke jing angnot ke bahakmat tam jong apostol Paul hare mangi pat sinepti nami pelong jing seng ke jaj pagajaj kamlong ba bakla pelong jing seng ke jaj pagajaj hare hagati ki jing seng jingi ngi ju khot ye ki briu ngi ju khot so bhai ki briu bikin wan chigi jing seng jingi ngi ong ki kumne wan pin yo jin pen khia wan ru ba pin yo jing kerku bag gi pai ba na mar ba ki kwa ge jin pen khia ki pai ba na mar ba ki kwa jing kerku na mar ka jing em ka ba jinjar hagne ge do hagne ge perthai kumta gi kwa ban phet na ge jing na ge jing jinjar ka ba hagne ge do ba ki briu ki wan chigi jing seng jingi om bakin itu yo Chris pada ke bor jeng ke jimi pat jong na ke jiap ki wan ke jing seng namar ba ngi bo ya kane ke reward ke bainong ka khamat ke bainong kolong pinyo jing suk ha ying sem kang wan ke jing khia ying ji sem jopi kang wan ke jing pelai kang wan ji pen khia ye ke met ke bapang jopi kang wan ke jing kerku blain pendap jing dan kam jopi bat ki bru ki wan jing seng daga jing perkhat ke bekin jado daga bangan let cita khmat ngan sha duai khna mo bleu penkhia nga ngamong baga bakla ude bleu penkhia da shisha bat ngi nyoko re ge jing yeseng jong ge jing penkhia ki healing crusade ngi nyoko bat ngi burom mi gata ban ngi ngai bodo bleu bole iga kamba hare ki breu ki wan chi ge jing yeseng daga kom perkhat ka bakan jado ka ban ne tang hang ne khndo ka ban ne tang hane perthai bat ki kwa ge jing penkhia ki kwa jing kerku bo blei pendap jidan kam jugi ki lek phan pha duai sekhman bakin yo kam yo jam namar bay duk palat namar bay kordit palat kum dagi bru ki lek jing seng namar bagi kordit palat hane ge jing em hane ge do kum dagi kwa ban lek naga kordit ki pha duai ye ki pastor ban lek naga kordit khaj haga jing em kam long ba bakla ho yu blem so tanat bagi bru kin krongpu ublem kwa bagi brukin shitom ublem kwa bagi brukin em ga kordit blem kwa ban kerku ban pendap ban penkhia kata kade ke jinglong jong blai hare ban shu ne sa haga jimut ji berkat ke bakan jado ke bakan ja khando ke bakan ja perthai kade ke babakla ublem kwa engi bangi lai kam shalandet ki kamba shalandet ke jing penkhia shalandet ke jing kerku ke bakan jado kata galong bangin itu yo blay jungi ngin itu yo Chris bade ke bor jong ke jimi pat jong kata gade ke kentin jo apostol Paul haga shithi chinong Filipi kalau nong balai ke khor baspo pi waru apostol makna waru apostol Paul makna kadon ke por ke bo upar khat baga jing im gade ban like na ke jing andre ulap bo like na ke jing si sen ke sngi hagwai ke por uduai bo unlai na gata ke jing baru khot ye gata ke jing jong u haga shithi ba ar jong u sheki nong koren kalau nong ba khat ar ka de khot ke ba saw san man riban nyau
Ukot ye kata ke jing bakadai usia hagado. Usia hagado. Baru ong yo ni usia hagado lapa do soitan ban penjenjar yang ban pensitom yang baru ong ye sepau ni usia hagado ngada duai laisen. Ngaduai ho boleh pun pelat yang hadu laisen ngaduai boleh pelat yang hari boleh kelem pelat yang wong penban ke jing ai jonga ke dab yang ini ku apostol Paul boleh ong yo Paul ke jing ai jonga ke dab yang yeme namar ye ke bor jonga la penjanai ha ke jing telot jome war apostol Paul makna upar kadon ke pur berkat tarai ngade ban lai na ke jing baru duai pun lai na ke jing ke bu ukot dala de usia ha do pi kita ada urut berkat jungi gi Kristan ngi berkat ban syekri blay kemut bangin ye kham lai jing bangin ni kham duna jing bat ngi pha ye gi pastor bakin duai bangin ni lai jing namar ba don jing ahi ngi sem ke jing ke bom don tele chuban bata kumta ngi pha ye pastor ban duai ban pelai ngi jing kumba dua apostol Paul bun lai no sha do blay krem jubab yo apostol Paul uklem penkenria yo ne usia hagado no apostol Paul penban upha ada ke jing ai baru ke jing ai jonga ka dab yang yeme namar la penjana ye ke bor jonga ha ke jing tlot jome men yo ye ke bor jonga de ha ke jing tlot jome la da mem don jing menom sutu bat ke bor jonga kam yo je karo ban tre de ha ke jing tlot jome ba ke bor jonga ka yo ban tre kam kumta ban duai ban lai jing ngamong kam no ngamong ka bakala kalau ka biang hi bangin la jing baru blero ko ban pelat yang ini jing da shisha hare la da jia ba blero pelat yang ini jing pinilong blero kum no dai tahu blero betip la do pelat ye pini jing kan sepoi ke por le se ba pim bana blai sho ag jing taru ka dai ka jing shisha badon shibon ki blero ki bom don ha ga jing ki bom kan mau blai ka ta ga dai ka fact ka ta ga dai ka jing shisha ha bertai ki blero ki ba yosuk ki bru ki bom yai lambaga jing thang lambaga jing im lambaga jing ga jing im kim ju kham bna blai ga jing im kim da snow ba ki don kam yu blai tangi to ki bru ki yai lambaga jing jenjar ga jing im ki yai lambaga kordit ki ju kerpat blai man ka step man game ki wat ki wat ga khmaru blai ki jan je khmaru blai haga perthai ki bon hi dai gitu ki yai lambaga jing jenjar le se le do blai pelat yang ya pi ne ga jing jenjar le se ngam bana blai chu ngam so don kam chu blai le se ga ta ga dai ke ba u blai utip nama ka bible le sha ong utip ye ga do no jenga khamba ban ye ga ba nga tip ye ga do no jenga u blai utip ye ga do no jenga khamba ban ye ga ba nga tip ye ga do no jenga na ga ta ga da le se u blai u khlem pen ken ria yo no sha ha ga do no apostol Paul pi ka jingai Kristan kam de ka garanti ban la jing ka jingai Kristan ka de gane bakan wan ka boru blai hapdeng jong ka jing tlot jingi kan wan ka jing ai hapdeng jong ka jingele kan wan ka jing ai hapdeng jong ka kordit hapdeng jong ka jing kerdu jongi kan wan ka jing ai blai ka jingai Kristan kam len ye ka jing ka jing Kristan kam len ye ka jing jenjar jong ka jing im kam len ye ka jing kordit jong ka jing im ka jing Kristan kam len ru ye ka jing shitom mat ka jing pang ka bahagani ka met jong iro ka khlem len ka jing Kristan ka tip bakat bagadang don hen ka perthai ye ka jing nginam lai ne ka jing baru jisu dele de ukuran ong hagani ka perthai pin mat shibon ka jing jenjar henry whatsapp ting ala job ka perthai whatsapp ting ka jing ai jong kan dap biang epi so ka jing Kristan kam de ka bangi ya phet ne ka jing ka jing Kristan kam de ka long kam de ka ba ka bangin ya fokus ka bangin ya ka bagi khmat jing kini pe tang se ka bukan jado ka jing Kristan ka de ka jing khot ingi bangin le shalandet jong ne ka ba ha ne ka do shalandet jong ki kamba pi jisu le kamba ha oi upan khia ikibru le kamba ka kamba ka toy kum ko umur por jong jisu rai pitip ka don ka daw boleh le kamba ka daw ko bo jisu le kamba ka de gane bo un pen i she ka perthai bo u de mo u ta Chris
ubala ubadon ye kabor ban ba igi pop jong ki bru but u jisu klem kwa igi bru bekin ne sa hagato ka jing khia jong ka do bekin enjoy bekin lekmen ye to ka jing pen khia ka bakile yo ono jisu u jisu u klem kwa tang kita u kwa eki bekin le kam shalandet jong to ka jing pen khia ka bakile yo nomor tip bro begini ki jo ki bru ngam ki bangala pen khia kin ya yap biang daga la kumno kin shitom biang bakin ya yap Jisu tip kita hadir berpen kia itu gibrio ngam tip kat no spak kat no pok kat no hajar bo jisu berpen kia baru tip bro bakin saya yap yang awai gisungi bodon ro ki ba ulapen im na ki ba yap utip bakin ya yap yang pen im yo lazarus na gijing yap utip bo lazarus na yap yang so ke juba be gijing im kam dei ka tu gijing pen im jong u yo lazarus gijing juba be gijing im ka dei shalandet jong ka tu ka kamba ka bo pen kia yo lazarus kata ka dei ban mi pat na ke bayap klem yap show kata kade ke jubab ke las jubab ye ke jing im jong brio ke jubab ke don kam tam ye jing jong brio kam de ke kamba kam de ke jing pen khia ha ne ke met ke jubab ke khaddu tambat ke don kam tam jing jong brio kolong ba un job ye ke jing yap simple ba un job ye ke jing yap baru jisu ke thong jong jisu kolong kene buun pen mipat yo brio ne kejing yap bat baki brio kin job e kejing yap hagwe gesingi hare mangipat shene ngi long kan ja khndo palat ngi long kan ja perthai palat ngi long kan ja do palat bagi khmat jingi ke pe che ke kejing kerku ke bah gado kejing kerku kejing pen khia ke bah gado bagi ne sa hang ne uji sule kamba don gwe da ban pen i ju berthai bangala bangade uta obdon ke bor halor kejing yap halor ke pop ngala ban pelai pin ke pop ngala ban pemi pat pi na gaji yap shirin gisingi harengim ya pe sha ga jimi pat jeng ke bayam ngi pe sha ga ke bahan ke khndo ko pastor dua yang abang ngala don jing e pala ding sem pastor dua yang abang ngalong ta bang don i me pa ki kon ki para ki men ki para ki ba sitom ye pen khia hoi kelong ba don kam ba du ble kwa sha bam khia bat u pen khia u da pen khia sha bang dua reban yes ne sa hang ne kede ge ba bakla ban invite ban khot sobai ki bru ban wan jingi seng jingi bakin mat jingkerku ngila de ban perkhat ye gene gente namar ki bru ki wan jingi seng jingi ban mat jingkerku ki bru ki wan jingi seng jingi ban yo jing perkhia ne kemet ngan kli le de piyo jingkerku le de piyo jibet khia pin le gumno pinim gumno kata labian kejingkot jong apostol Paul yangi upa apostol Paul jukot iki beri bekin wan jingi seng bekin yo jing penkhia agamet bekin yo jingkerku apostol Paul jule umta ki apostol baro ki jong Jesus Christ kim jule umta dei mangi ke ni ke spa stem ko bar puai ni khot iki beri kumba ya khot khwai do kha do sok khwai do bu do bindia dulu keber ngi khot iki beri bekin wan jing seng kumba yele khwai do kha se chawa ban wan situ kemut ngani o jingkerku ngan kli pi gumne chubu mentala da phimi o jingkerkhia chubu mentala da phimi o jingkerku thile situ jing seng phin long kumno phin berkat kumno namar amdon garanti de shisha daga ba phile situ jing seng phin yo jingkerkhia namar mdon garanti de shisha pile cheto jingseng pinyo jingkerku mdon garanti la da jia ba pinyo jingkerkia la da jia ba pinyo jingkerku pilong umno pili pasi jing pile umno pinim gumno pin perkhat kumno pin keino ke jing imban bodu blai no kam de gumda kalong gumne la da ngawan jingseng la da ngle sala jingseng la da ngayo jingkerkia la da ngamyo jingkerkia nga kene gawe nga kwa bat nga angnot bangan itho yo blay jonga bat bangan itho ba bangan yo tip ye gabor jong jing mi pat jong kata ga de bandon hakhle jongi mde ga jing pen khia ne ga do mde ga jing kerku ne ga do ka bakan ja khndo ka bakan ja perthai ka bathala suda ong solomon haba kut ga jing im jongi baro kolong ga bathala ba ga bemonto suda so ga jing im jongi ki pange ki kristan ngim de berkat tang ya ge bakan jado ne ke berthai ke jing im jungi kristan ke dei bengin perkhat shalandet jong ke jing pen khia shalandet jong ke jing kerku kta ge dei bengin itho yo kris ubale yap nomar jungi
bangin itho khambayu baru bangin itho ya bor jeng jing mi pat jong namar kata gede ka kabadon ha ka do no juble ba ka jubab ba khado do tam ya jing jong briu ba kabadon kam tam ha ka jing mu briu kade ka jing mi pat jong briu nage bayap baru boleh ulek ya kata tungin kam fokus tungin kam pech shagane bangin yo itho khamba yo jisu bat bangin yo itho ya ka bor jeng jing mi pat nage bayap sangap hangan ong biang nga klempet po ya ka jipen kia ngam ong bakim don kam kita don kam shisha jing seng jingi bangi don kam de shisha yi healing crusade yi don kam de shisha yi ne ke jing ku jing pendap ke jing im bangan ne kemet hari kini kide ban long secondary nga kwa ingi bangi le kam shulandet ya kata ban itho yo Chris pada ke bor jing jimi pat compare la nga yo jing kru la ngam yo jing ku ngan bod ban ngan bod ngan ile shitom ban itho yo blay ubala pen imenga langa khia la ngam khia ngan le jing seng la da kerku la dam kerku ngan wat ye khmat jong blay kata gande bande kor kom perkhat jing kristan mblay bani long kenja do palat so ngan le jing seng om bangan yo jing khia hani gedo ngan le jing seng om ban yo jing kerku ni gedo ngan le jing seng bangan yo itho khamha yo taw bangalangai bat bangan yo itho ye bor joga jimi pat nege bayap